Takubli pi baro mata kasing ini keren sepang kini ki topik sang ni ki ba iwe na pedeng jong mesim sungtu yong ba to batai biang ni kini mulumala tamlele ngan batai biang bat aswa kata namar ke der kat bangile sepang kini ka previous year question jong ka CDP Childhood Development Pedagogy takin bangile atat sepang kini takamut ya kamut kai long ba kaya hap senan kumang ni la pipet equation hang ni gender is kandai ke gender kandai ke biological construct ne social construct ne competitive ne constant ne ngimla ban tip kanu ka correct answer na pning jong ni te ngim su thu kanu ka bade correct answer ka long confuse te habakum ta mlele yan ya no ban batai concept jong kani ka abakali mes pangka gender tapi ka gender bat sex kalong lala ka jong ka jingmut te larang keren habe di bat sex ka digai ka biological kadai ka biological by but nadu badang khamo kani kadai ka sex la bandai ki yang ni la bandai ki male female but transgender ngala manong transgender mo te hang ni gender pat la keren habe di bat ka gender ban ka gender mo ka gender kadai ka ba kadai ka social construct ngala manong kani kadai ka biological construct sex kadai biological construct ba nadu bakha ka gender kadai ka social construct bala ngala banong bala I grade lene I category daki society mo naka society ngala banong naka society haba kumu shenrang male ude ban chumut uhaban tray kum female pat haban shed pat kumta termo kani kadai ga gender kadai ga kategori ba ai ka society ki kan thai bumta shenrang bukumta mo kata de kadai ke jingmut smut kum to question banga pet mentan banga pni phi hang ni smut kum hang ni gender kadai ke kum banga ong phi gender kadai ka ba ai society kamut kadai ka social construct ka correct answer kadai social construct handrai la de kitho hang ni sex is kamut kadai ke biological construct nga ne chikam class ho thu eka jinge phair preng chongki te mentangan batai sendani phi jingmut we kum gane sex stereotype kamut kumno ternanta gender bias kamut kumno te namar jingkli giwan mo pet kumang ni gender bias stereotype bat kum ta ter ngan batai sendani we jingmut hang ni baphin so tho ngala banong mo shubo lada ki ong gender stereotype kumut kumna gender stereotype ka jinghut chang kani ka long ba ha ga ta gur kom mo kom ba nga ong phi balong le siliang ha ga ta gur kom ba ki kan thai ki male ki de ban le ka ta ka kam leni ki female ki de ban le ka ta ka kam leni ha ka ju ga liang ru ba ong ba de tang ki sinrang shmod example tang ki kan thai tang ki female balong ban phong ye ka pink color jong ki soti pa pher mo kishin rang kim long re kata ka de tanga gender stereotype belong ba pe chiliang mo re kam de ke phila ban le ka ba phiman ke jing sha mo long re kata de ba ngala banong ka wan biang kata ka social construct ba ki pe chiliang kata ko mo kata de ga jingmut jong ka gender stereotype mo kintai belong ban le kumta kishin rang belong le tang kishin rang belong ban le kumta kintai belong hagata gur komo tele ding ikren hege gender bias kani pat belong ba long le siliang mo le siliang haganu gur kom ba ki chumut kum gi nong hikai haskol philati badon langke male ban female tangba ma phi pat phi ongumno hangni ha class jongi tang ki female ki ba pule bha
ki bopuli ba ki senrang ki jaitu sudah tehagata gerukom lalong kalong kai gender bias lalong gender bias agata gerukom rekum ginong ikai phimde ban longumta kajka ban ong male female phide ban kliu language students phide ban kliu language students lano ru kamju bhai phi ban ong male lani female phide ban ong bai lani boys lani girl phide ban ong bai kumna phide ban ong bai students mo ta kain mentang na poe gni ge jingmut badan sakawai pat ba ong gumna gender parity gender parity lani ngala banong gumna gender equality haga kawan haga jui gender equality kawan haga jui gender equality shubo kumgani ka school hangni teki danong tre smut sauphongot teki bu gumno ar phongot badai ki male ar phongot badai female takata kadai kai gender parity lani kalongka gender equality kawan hajui ta kain lading kren habai de bat kani ka wei pat ka jingmut ka baong gender equity kamut kumna kani bat compare phide kinthai ni passion rang pitlat bon ni phi yo bon rai phi sumo kumni mo lada sumo ngadon lightly jingbam hangni ngadon lightly jingbam uni wei don artli ni wei ru don artli ni wei pat don tang iwei mo ni first person second person third fourth person ni don lightly ni don artli ni pat don wei taka gender equity gamut kumno sumut ladam ni de male ni female la ni male pakum ta ter tu ni pan bal don lightly le gumno wai no ka wei shini banlong artli temanta ni la ai shini gamut la lut sa stang ar mentala equal taka ta gor kommo ka gender equity gamut kadai kumni temantang in ya sa kawai pat ka jingbatai kata kadai phangka lesson plan bat ka unit plan hangni kamut you lesson plan bat unit plan kren phi lesson plan bat ka unit plan phi la danga kren ni ka shubu ya ka unit plan hangni shwan kong namar ki unit plan de ga main ma smut ka unit plan kamut kumno haka smut kani kadai ka first ngan tho no kam smut kani kadai ka unit plan kani kadai ka lesson plan ta leading kren habe de bat unit plan kamut ka tho bet smut kanu ka particular unit hapo ka wei ga unit ka don gan no smut first second third don lai leni saw chapter hakano ka unit ta habokum ta habede bat ka unit plan kamut ki plan kinong hikai ki plan nakamanta kinong hikai ki plan nakamanta ka weekly lani monthly nakamanta ban hikai mo ban hikai phi lani ngala banong ki plan ban cover ya ka topic over a period of time mo hagata gurkom ta damna ta habede bat ka unit plan ka juga poru ki nong hikai ki don ya kata ka goal ngala banong mo ka goal lani ka learning activities lani mo ka assessment e banle bat haka juga pon ngala banong kal ka resource e ban pandan kam resource ban pandan kam na banta ban hikai bat kumta ter tangawai ka pa phide ban suthu ba kani ka unit plan ka jingmut kani ka unit plan kamut ba kinong hikai ki plan
Lekamta ka weekly leni monthly kei ka banga de ban hikai bat kei ka banga de ban pendem hakani ka unit mo bat hagaju ka poru kala banong ngala banong ka learning hangni ki le assessment learning ki le assessment na menta khna andala code ki unit at the end of unit mo hagata por pisu thu itang bong unit kamud you lesson plan pat kamud kumno kamud kalong kani pat kalong more detail lani more specific kalong specific na banta kawai ka chapter na kawai ka chapter ban plan ban pendep lani focus on a single class period phi katoga de jing ya phair bakani ka unit plan ki plan na kamta stayo lani shibana ek ka banga de banle ke ki tier ki banga de banle ban ta ka assessment ngan le kumno badagani ka lesson plan ru haka lesson plan pat kamot kalong more specific lani more detail haka ba kinong hika ki focus sumod la sha ga singan hapsim class te kai ka lesson ka bangan sim bat ngadi ban le kumna mo te habai de bat kamta hi ga goal objective activities assessment and resource na banta ka particular class kande ke ki material ngadi ban pendot kam khnang ba khna ban sung thu ba lani ke ka banga di ban assess khnang ba ngan tip ki tu hatu ki sung thu nem lani ke ki ta tier ki banga don pendot kam ba ki khna kin sung thu ba kani ka particular class mo kani ka assessment ru gile at the end of lesson mo kani pat assessment kile at the end of unit kani go way at the end of lesson ta kai ko muslim ga pi mantang in point sakani ka way kata ka de ga ka child centered but ka teacher centered nang kong la dingi kren habi de bat ka teacher centered kamut kumna teacher centered kamut kumna hangni ladangi kren habi de bat ka teacher centered ngala banong de khasi direct mo ladanga ong ba kinong hikai kilong authoritative ki teachers kilong authoritative spelling te bade namde kilong authoritative mo kilong ngala banong hakanu ka rukom ba kinong hikai kideki ngala banong kinong hikai kideki main authority hangni kinong hikai kideki main authority hangni ki student ki learn in passive hakanu kom namar kinong hikai kin kren marwei ki khna ki hab banshu sngap ban hapshu sngap lani ki khna ki de tang kinong receive information hangni kinong hikai ki control ki rule hi ki le bhi ngala banong ka jing puli ka de ka one way mood hakano kor kom batangi nong hikai bi ki khna ki no banya ti kumkum gi e gita ki teaching method ngala banong kumkum gi e gita ki teaching method belong teacher center sumut example kumka nika lecture method belegi ni camera banting tasngi lecture method haba ki noika haba ki nong hikai khna pat su snap mo tadem na ta kumkum ka demonstration method sumut example kum ginong hikai ki bataye chemistry leni kano ki pan ida ka example leni kum yaga sumut ka biology ki pan ida ki dur pan ida video handi khna pat su snap su page ban leni ngala banong sumut example kum ka homework leni ka assignment kaba pi kum ka class work leni homework kaba pia padep mo kata ka
teacher center method long kim long ba ki khana kimle e te hangni ki nong hikai ki pansuk be ji khana na dong shadong na bawi de bat khain ban tho ban le ge ru ki khana kim don kam le e ki nong hikai ki la pansuk be te mantang ini poi ha be de bat kini ka child centered pat balong child centered pat balong mar khong pong ni kata ka teacher center hangni pat ngala banong ki khana ki long kim long passive ki long active kadanye ki danye ka inter action learning communication hapadeng para khana bani kali jing kali we pi we ma teacher pat hangni ka rule jong teacher ru dei tang u tu we kintin ngala kalen tu kintin bong ni ngala ban ong ru dei tang we coach teacher dei tang we coach leni dei tang nong fa si li te tiet iki khana ma leni kini ngala kan mau ni kintin bong scaffolding kamud yu temporary help teacher dei tang temporary help batam ki khana ki havle hi ka example kala bandai kum ka group work leni discussion leni debate ma leni presentation jamnanta kum ki teaching methods pat ngala banong kum ki brain storming method kini gi teaching method ngala de batailot phila ban pe video brainstorming method kamut kum no shumut kum ki nong hika ki ai phi ka we ka particular topics te ki khna pat ki have wat ki have prashang ban so thu hi ka to ka topics mo ki have ban discuss ei prama ki habe de bak topic dem nanta project method dem nanta role playing method kini baro kideki child center method tadem nanta so ka way pat ni bakali of portfolio kumut kumno ho ngala de batai phidi ban page yaga to video portfolio method kadai ka e hangni kadai ka e ngala banong kadai ka rukom tho jing tep yaki khana lani ngala banong kadai ka performance of students lani ngala ban tho ka progressive record jonki student for whole year ma te habai de bat kani namanta e kani kadai ka overall ba mo ngala banong smut ban check ye ki marks ki skill lani ki attitude jonki students ba gaju ko por kani ka ba phile man ka por ka ba phi ai ka to kadai ka progress ka report card mo ba piong kato kadai ka portfolio namar kiong kani ka portfolio kadai ka main de ka ba kile kata ka assessment jonki khna temle sa check to video ngala batai habai de bat kani ka tools and assessment mo sa check ye to tegini question baro hangni ngala dep solve lut manin plan la dep solve lut te phila ban page ye to video bapin sotho la dep le lut manin igini ki previous year question ro baro te Shumut kumgani question ne ki a school give preference to girls while preparing for state level dancing competition. This reflects kadege
kadege gender bias, global trend, equal opportunity, girl child preference, kadege gender bias. Hagataka rukomo kabangi keren mane. Te kani ru hangni gawai. Sex rule stereotype is the ability of a child to identify other person as male and female. Sex rule stereotype is the ability of child to identify other people as male and female. Association of children with regards to kadegani. Association of children with regards to certain tables and position with men and women. Kumita.